Ka jingsangeh kamai ki taxi namar ka jingbam shah ki bor pulit ban ïaid sha Khyndailad bad Motphran ka la wanrah ka jingdheng kali kaba jur ha ki bynta kaba rik haduh Civil Hospital, ha kaba wat ki kali kit nongpang ki hap ban ïaid sohsat lyngba kane ka jingdheng kali. Kane ka jingpynsangeh ïa ki taxi kamai ka long shi bynta ban pyntreikam ïa ka hukum na ki bor pynïaid district ka East Khasi Hills ba ki kali kamai ba kynthup ïa ki bus SPTS bad SSPTS, ki maxi cab bad ki taxi kamai rong stem rong ïong ba kin ïaid da ka odd even system na Kachari Point sha Khyndailad bad shaduh Motphran. Kum ban shu kdew ba kane ka hukum ka la mih ha ka 1 tarik u Jylliew 2023 da ka jingthmu ban pynjari ïa ka naduh ka 5 tarik Jylliew 2023, hynrei ha kine ki taïew ba la dep kam shym la treikam satia bad ki nongñiah taxi kim shym la suidñiew satia ïa kane ka hukum. Ki nongñiah taxi ki la dawa na ki bor pynïaid district ban pynduh ïa kane ka hukum bad kam ba ka jingpyndheng kali ha nongbah Shillong kam dei satia na ki taxi kamai. Ki bor pynïaid district naduh ki magistrate bad ki heh pulit ki la wan ban ïakren bad ki nongñiah taxi bad haba la sngap ïa ka jingud jong ki nongñiah taxi ki la hap ban leit pynsngew sha ka Deputy Commissioner bad haduh ba pyllait ïa kane ka khubor ym pat ïoh jingtip satia ïa ka rai na ki bor pynïaid district. Ba ngi kin solve ïa problem ym jong ngi, hynrei ka jong ki, ki DC. Ngi ka nam lok ngi sdang. Kaei ka jingeh jong ki? Ngi ong hana ba ka don traffic jam, wan ki ambulance, wan ki ambulance nang don plenty. Nang bun plenty. Teng teng balei ki ambulance ka ML02 teng teng nang three nang lah de ban ïaid. Tang ine ym ïaid. Kane ka proof ka don plenty, ka don plenty, plenty Shillong ïaid. ML02 ba ka rung. Ngi mad ïa ka jingeh jong ki, kita ka jingeh ba tang khyndiat. Ngi ki ba taxi ka ding ïa ïap ka ding ngi mad ïa ka jingeh. Dem sngewthuh ïa ngi. Ka DC ka tip ne em? Hato ka kum ka DC ka tip ne em ba ngi hap siew ki tax 100%? Mynta ka sngi lada ka dei ka tax ban siew mynta sngi, ym ïoh ban siew, siew lashai dang don fine. Hato ka fine ngi. Mynta ka sngi ngi dei ban siew. Mynta ka sngi ngi dei ban siew, shu buh kan, ngi mynta sngi dei ban siew ïa ka tax. Lada ym ïoh ban siew mynta ka sngi ngi ban siew lashai. Lashai ba dei ban don kaei kaba jia ïa ngi. Ka tax, oh, ka fine man, ïa buh ïa ka fine. Te plus nangta ngi hap siew beit 100%. Kumba shu kren ba, shu buh ka don 30 sngi ha ka shi bnai. Ngin kamai tang 15 sngi, ki khun jong ngi ki bam cha tang 15 sngi ka long saba. Ka long tharai kumta. Dei na kata ka daw. Nga se plus nangta ruh ki kali ba phi kynrad ki driver, phi tip ki tulop ki driver taxi ka long 2500, 2500. Sa khun phi kynrad plus phi ai ni odd even. Nangta ïa ong ba khang plus odd even tang ïa ka Motphran bad PB. Phi tip ne em ka jaka ba kamai jong ki local taxi ka dei ka klong snam kum ong president ong ba jong ngi ka dei tang PB bad Motphran hi. Tang kata hi ba. Kato phi shim ma phi, phi dei ma phi ki local taxi ba pynblock ïa Shillong? Em. Na ka liang jong ngi ngin Peit ha PB. Haba ngi test ïa ki local, haba ngi du shu kynnoh beit tang local taxi ba pynblock Shillong. Ñiew ïa ki jingjon jong ki local taxi se. Ha ka East Khasi Hills tylli ki local taxi ki don tang 5000 tam. Ki ñiew ki private ki don 2,05,000 tam. Bad ki tourist kiba wan nabar katno tylli ki AS, PWD kiba kamai shane. Ki nabar ka state jong ngi kiba wan pynblock shane. So, magistrate ka ban shai pynïakren ïa DC. Da ka, ong, une u, u ong ki wan ïa u ban plie ïa ka block ngi hangne, India, hangne ba ri, India. Ta ka ïa ka liang jong ngi ngi ong ïa u ba ong leit sha ma u ha DC, i ma i sir magistrate ïa leit sha i ha DC, ïakren sha ma i DC, ba lada ka DC ka plie ka odd even jong ngi ngin plie hangne. Ha? Balei ngin shu mad ïa jingeh problem tang ine India. Ka DC ka tah ïa une surok jong ngi tang ine India, ha? Ka jingeh jong ngi bad kane ba driver taxi ngi shong sngi ba sngi. Ngi lei driver taxi ngi ba blam step ban da miet ba. Ïa kaei ngim sa khun ban. To phi dawa ba mynta ba dei treikam odd even pynban ïa ki private. Ne kumno ne? Em, em, em. Em, ngin ym dawa shuwa ïa ki. Ngin ym dawa ïa ki odd even jong ki private. Ngi kren sha nyngkong pyllait sha ïa ngi, pyllait ïa ki local taxi namar ki local taxi jong ngi katkum ka permit jong ngi ka lah ban carry baroh kawei ka Shillong. Ki jong ki East Khasi Hills katkum ka permit. Te kumno ngin block tang ïa ki khyndiat ban. Ha? Da ki ai no entry khyndiat. At least ki ai no entry tang itu iba, i jaka iba khyndiat kumba ka Shillong barabor tang tang da ïap bri. Ïa kino kino. Ba jai jai suda sar ai no entry la shimia. Ngi ngim shong ki driver taxi. Ha? Da ki block kynsan mynta ki ai no entry kynsan hapoh ka long snam ko. Suda ba ki je. Hapoh ki ka long snam ki. Na ing bala. Nangne, teng teng ki khynnah skul, nangne kamai khynnah skul. Khynnah skul i wai 3 baje. Plus nangta ruh sa ka block. Sa ka block ngi khynnah skul. Ngi ïoh shi trip nangne Nongthymmai. 3 baje ngi mih nangne kat poi Nongthymmai ngi poi 5 baje san shiteng. 2 kynta 2 shiteng. Shano ngin kamai kum kata ba.